Kilat a jing irap habadon kanu kajing jak lagadai na kajing lenshap kamay mariang ne na kajing baklahi jong ubun riau kilong kibadon kam namar habakadon kajing duna kajuan rak bunsien yaki kubor kibasngosi padhadu banduru ya kajingem lakalong ya ubriau ne kimrat kumban chupin kan mau bahaka laitrik urumpang arajarar pesau kaladon kawai kajing ja hamarten kabadon hamaulai moyong hakabaw way rangba ula shabtep hau nyut ubadan na katiga jaka bat kai ka bapin kendet ye way po way nong sok snong jongani ga jala kalong ba wat ha jing persang ringkat ka jing treshtam ya kamet jong te urang ba la syam jinge shisha ban lap bat kala shim por hadu sausngi ban lap ya kamet kabala dukut mensim na ka jing ye ka jing treshtam jong nong tre ki baladan benta ha katiga kam ban wat ya kamet jong te urang ba ubalatip kerteng ku marshal marwen ngim keno yaki bat kini kinong tray ki bala shitam wat ha jing sma yutung ka bakhlan kidai na state disaster response force SDRF bat jongka Shillong Municipal Board nalor kiwe hakini ki sausngi ha jing bud dien kum kalat patai kubor lala banyo iru bakini kinong tray jong kite kitnat kila pendap hok yala kakam da ka persang miet labat sngi ban yarap ban lapno yakamet jong te urang ba kumta bantep pat balai ka bampor hadu sausngi namar ketika jaka kadai kabasulum yu nyut nakal yang usulong mil ulalet ban kendo yu senior staff officer jonga Directorate of Civil Defence and Home Guards ubaderu in charge commandant ke SDRF uba PH Kongsni ban tip khamshai halor kadaw ka penslam ban lap yakamet jong utay rangba nakal yang uba PH Kongsni ulaong babon kidaw ka way kadai namar ka jingbom pia ikinyut halaki jong kibenta ka khamjinjar namar ba kajing telep juga tu kajing ngap juga tu nyut kalau bon pelan te ke area ka bangi wat tu kalau he an kini kena jungi ki bangi lek ru ki hapan etri lang excavators te banwat ya tu hang tu long ka nomor ba kading ru don lang ka tedem gases ki bon mai factors ka yang tu ki ba long involve te kham jenjar ban yu nomor ba tang hadin kat tu ne lah habres hadin kat tu ne lah ban mi shwa nang tu nomor ba jur pula kat tedem ne tai kai ke tuan piyo ke experience kalong ne man la ka operation mi kile kini khna jugi ka kawan lam ya ki jing tenju paper ki bon ki obstacles ki jinget ki bangi ngimla bangin shu long mangin predict ba hoi kan suk kum bakalong dan kum bangi yo training nomor ba kum menta hang thi apo marten katu kan yut ba ngat ngimla bangin treat ya ka kum ka landslide nomor ba hakaju opor katu kan yut ka ngat tama hakaju opor ka involve lang ya ka gas hakaju opor ka involve lang ya ka ding tenang ta gidon sekiwi ki factors kum katu ka long kum ki turnia ki bleed ki babon ki ni ki jaklia ki ni tai bawan hang tu kalong toxic ba te kum menta ki khna jungi pade por ni train ki pade ki mask ni tai bu use ki long very N95 mask kum chu no but at the end of the day the poyang thiep ding la don kam ni ba kham long higher grade ki mask mla supin man penon kam tang N95 so kan experience pengiyo menta kalong ma ngidon kam man upgrade show ya ka personal protective equipment ka jungi khna jungi nang ta ki search methods ki jungi kum mga ong ip ngila bu demands and then it's under process the community bangin yo kham kloy no gitu kitiar te ngintang shio itu ki equipment ki ba kham byang ni ta maybe we can always upgrade ourselves in a better way. Hababo jingkili pat hato ka state disaster response force kala donne emi kitiar ki bala pan penon kam kat kum ka juk menta uba PH Kongsni ula ong bahado menta kim pat don bat pentep ru panakal yang katnat kila dap ban pha jing tho chak sarkar jala halor ka jing don kam ban thiet no ya kita kitiar ki bala pan penon kam kat kum ka juk ka bamenta hatu lakum ka perthai ke juk stak mata bagi pen kami ni teknologi kum kis kana hatu ka di kaliga SDRF ka don ne kam dan ni tiap non kam ke hakam kan ni po ba tunja kitiar bat ni kempat don tang balong kidon kitiar ki ba long kum thermal scanners kini tai kidon
Ti yakini ngi labu demand. Te it is under process. Kata pidon ini ki termas kana to kala man penan kam hang ti po marten. Bat ngi ngimpat don kan ya. Ngimpat don gini kitiar tambalong currently ngi labu demand mentai ini kitiar with the government. Te it is under process. Nakajing yo banyakren berutai officer. Lalak ban sutu bak sorkar kadang dunkam ban kmi pinya syakani ka benta. Kabadan jingedei ya jing trekam kamtam bat katanat ka betrekam halor kumdo ban ai kilat jingirap. Habami ki jingja ki basungsi. Ki baka jela ka jumat. Badru ban thong ye ki brio ki betebet. Ki balak ban tre ya katanat shlong municipal board bat kiwe kiwe.